Habarake ya kalingko snem bahnyusan jong ulam phang barim ka Lok Sabha UPA Sangma Menteri Rangba Kamikalia Conrad ke Sangma ulanyon bansam ya Jingmyntoi sha Palat 6000 ars patli ki longying hapo ka scheme Focus+ kabatmu ban ai Jingmyntoi sha ki longying nongrep hakajila habakran hakani kasngi Conrad uloong bahakini ki south nem shiteng nakajila kabala le sniutam Nila long minta ka way na kajala ki bakiw stat tamha ki babun kitnan. Lapdiang bat ito ba ki jingkiw jungi hakari bat kaperthai kum kanuksa kum ka jing yo kusnam hakaliang kakam ka ngokai perthai ka jing sam umbam umdi ka UN award bat katnat pathai jing tip bat kiwe. Minta kasngi ulapli pat ba ru ya ka jaka Nongioh bat ka jaka yengkali ha akongre latay ya kani ha ka jinglut ka balakot sya ka arpusan klor tingka.